Prepi baro kanigade dashan Meghalaya but ni pedeng sobhai pish kani katup kubor mata janmiet shoban paj kubor ki babnya ini pechwai kiman bakongsan Benmi jingpen bena ka election commission na bentaka kela basau syaka election Lok Sabha Kerpat usi isi kinong tap vote ban snotho ya ka jingkit kle halor ka sinsha pai ba ong baki election kidei jong upai ba ben kre ka jilla ya ka election mi kinong tre sarkar ban lek sikijaka tap vote lai phuwai tali kijaka tap vote bakham don jingma sautali ki badon jingma hari bhoi ong udisi but poisuk kinong tre sarkar ban pentikna ya ka jingya bet ka election ha southwest Garo Hills ki khubor ki babnya ka election commission of India hne kaski kala penmi ya ka jingpen bana na benta ka kala basau sha ka election Lok Sabha ka banlong ha ka khalai tarik ujamang ka election jong ka kala basau ha ki khandai pun riu tali ki constituency sha ka Lok Sabha kan salong ha keleng jong ka jilla Andhra Pradesh Bihar Jharkhand Madhya Pradesh Maharashtra Orissa Telangana Uttar Pradesh West Bengal bat Jammu and Kashmir katkom ka jingpen bana ka ECI ka tarik khaddo ban thep kerteng ka long ha ka arphosan tarik uyayong kat ba ka jingkhmi bnya yiki kot kisla kan long ha ka arphon riu tarik mentau banai ka tarik ba khaddo ban weng kerteng kan long ha ka arpho khandai tarik uyayong ka election ban wan sha ka Lok Sabha ha India kan long ha ki nyau kala ka ban zdang na du ka khat khandai tarik uyayong hadu ka shi tarik ujeliu kat ba ya ka result an sapan bana ha ka sau tarik ujeliu Hashwa jong kakala baningkong sya ka election Lok Sabha kabanlong la shai kasngi u Chief Election Commission u Rajiv Kumar u la kirpat ya kinong tep vote ban sngo tho ya ka jingkit kli halor ka sinchar pai ba da ka baong ba ki election ki dei jong upai ba bat ka jingjet ka shong haki u Kumar u la banjur ba kinong shong shnong kari kem dei ban le bom su nyo ya ka bor jong ka wei ka vote na ba ki don bun tli ki kep ha ka ba ka wei ka vote ka lalong ka jingmen toy ha ka jingyak kun ka ba ya khan ula benrap ba ka jingyat bet ya renti ka jingbyang por bat ka election ka ba paka jong ka India ka dei namar ka jingshim rai ka bat bet bat ka jingshim benta pashit rahem jong ki pat ba kinong trai sarkar na benta kumba 8000 news pasan photli ki jaka thep vote kilami hne kasngi hashwa jong ka kala baningkong sha ka election Lok Sabha ka banlong la shai kasngi haba phasha East Khasi Hills district like no ka sora civil subdivision la pha yekinong trai sarkar sha praspa nya pukhandai tli ki jaka thep vote u deputy commissioner ka East Khasi Hills district u baderu returning officer jong ka Shillong parliamentary constituency USC Sadhu ulong bagatnat election kan pentikna ya gajing poisuk poisan jongki kenhon syaki jaka balapha yaki ulong ru balapen biang yi gajing pen kre ban pitngor ya gajing but din ne ka live tracking nadu ka jaka bakimi hado bakinda poi ulong ru balapen trekam ya ka kendon shispa saphosau nalor kiwei ki jing pen kre ban khmi ya ka shongsuk shongsngan kinong tre sarkar na benta komba 8000 news pasan photli ki jaka the vote kilami hne kasngi hashwa jong ka kila baningkong shaka election Lok Sabha kabanlong la shai kasngi haba phasha East Khasi Hills district like no kasora civil subdivision la pha ikinong tre sarkar sha praspa anya khandai tli ki jaka the vote u deputy commissioner ka East Khasi Hills district u baderu returning officer jong ka Shillong parliamentary constituency USC Sadhu ula ong bagatnat election kan pentikna ya kajing poisuk poisan jongki kenhon syaki jaka palapha yaki ula ong ru bala penbiang yi kajing penkre ban pitngor yi kajing buddin ne ka live tracking nadu ka jaka baki mi hadu bakinda poi ula ong ru bala pentrekam ya ka kendon shispa saupusau nalor kiwe kajing penkre ban khmi ya ka shong suk shong shngai all our teams should start this poll as per the scheduled time. So total seizure pre-MCC is 33.45 crore and post-MCC total seizure is 10 crore and 93 lakh till today's morning figure. So total
67 complaints received through NGSP portal, 9 C-Vigil cases which we received are already resolved. So, Kijing penkret na benta ka jing thep vote la shai kasgi kilayat shat hari bhoi district habakran chikilat pathai khubor u deputy commissioner ka district u arpit upadhai hne kasgi ula ong bala dap ban penkret ya ka sandor ka babnia habaya dei bat ka jing shngan ban penne pensa ya ka suk ka san ha kasgi thep vote bat ka district kala kham pelet jingmot halor ki jaka thep vote ki bakham don jingma bat ki badon jingma ki benta bakham i Shan Khamat bat ki jaka khapot ula ong ba ki don lai phawai tali ki jaka thep vote ki ba kham don jingma bat sau tali ki wai pat ki ba don jingma hagaju ka por la dap ban pen bet ya ki jing pen bit pen biang ha ka bala pha ya ka CAPF ki ken huan pulit bat home guard ban pen tikna ya ka jing ya bet ya renti jong ka election UDC ula ong ru bahaga ni ka election MP lai spa an riu pun riu ngut ki nong thep vote kum ki riu rangba bat ki badon jingduna hakid khatmet ki lajit ban thep vote na yin So as far as preparation is concerned, all the preparations have been made and it is in full swing. With regard to law and order issues, a very detailed security plan has been made. And we are especially focusing on critical and vulnerable polling stations, the sensitive pockets and the border areas. We have 31 polling stations which are critical vulnerable polling stations and 4 are critical polling stations. So for that adequate arrangements have been made. We have CAPFs and sufficient deployment of police forces. Habapai sa Southwest Garo Hills District kikan huan nong tre sarkar kila poisok shigi jaka thep vote baper ki badon hakeleng ka district kani ka sinjam babha kan pentikna ya ka jingya bet ya renti jong ka election banwan sha ka lok sabha dek babu jingmut ya baro ki jing pen bit pen biang ki bala pen kre ha Southwest Garo Hills ka bakken thop ya ka Sanpholai Ampati Sanphosau Mahendraganj bat Sanphosan Salmanpara constituency Haringkat Hispa Sanpo Pratali ki jaka thep vote. Kerensan kalong kabala kre na kabenta ka election kabayat bet yadanti kabakhoy basuba bat kabakan top lang yabaro. U Chief Electoral Officer ka Meghalaya u Dr. BDR Tiwari ula pentikna bala pha kumba khat artali ki company jong ki pulit ka jilla sha Madhya Pradesh hashwa jong ka election. Habakli u Tiwari ula ong ba na ba ka Meghalaya ka de ka jilla ka besuk besan kumta da kababu jingmut ya kani kan om dakta than e ya ka jilla ula ong ba ka Meghalaya kalayo Saupau company ki pulit Central Armed Police Force CAPF na ka sarkar pedeng ka jilla kan yo ya ka election ha ka kala baningkong sha ka lok sabha ka khat khandai tari uyayong WPRC Simai. It's the 12 companies of state armed police force. Those have been deployed for the election of from our state police. So it is generally the state police force from the different state also being deployed for the conduct of election in other states also. We did all the arrangement and I am very hopeful it is not going to affect our election. And we are confident to conduct election very peaceful and Ka-Office District Election Officer East Khasi Hills District haringkat kajingya snok tilang bat ka Meghalaya Model United Nations hinin kasngi kala pelong ya ka janmi jonggaput katem ha khandailat Police Bazar buon ba kibriu kila ya lumlang ban sngap ya ka jingput jingtem hashwa banyo ka election ka banwan ka Meghalaya kan sayo ya ka election sya ka lok sabha ka kala baningkong ka banlong la syai kasngi kibor penyat district ya le kat bala ban pentikna ya ka jingkiu ha ka jingwan kinong thep vote kat ba ka jingalap election kala poi sya ka bakut ka tanat election ka jela kala pendon kam de ki da ka put ka tem ban khring ki samla nong thep vote itu ki betul ke jawab Together united we stand. Don't ya kalaway, ya kaput
People who are here and supporting us and being part. Kibor District ka West Giant Hills District hapo ka jingalam o Deputy Commissioner ba BS Solia hinni ka sngi kila shem ya ka sinjam ba bhada ka baya trailang bat ka District Mental Health Program ban wanra ya ka jaka ba kirpang na benta ki polling parties ki ba West Giant Hills District ka jing tmu jong ka ni ka jing trailang kalong ban terwa ya ka jing slok shakiriu shimet ki bala ban mat ya ka jingling a pisa ha ka por election ha baya dei ba ka ni ka benta la penlong ru ya ka health kam ban kirshan ki nong trei ki badon ha pedeng ka jing shakri kam election. Ya izin irap kini mana stress ki sam he bigger ki dan itu tahu iwan ini kam yang district mental health program what was it ya one bahag counseling with the MD1 QM stress ki anxiety ki depression addiction ni any kinds of mental disorder the iwan ini yogi counseling ini kumshi benta bante lakam ya ka jing jelai ki kam bomman bat kam bian ha ka sor nong ston ka hinyo trap National Youth Movement West Khasi Hills Unit kala ya kendo yu Deputy Commissioner uba Garrett LSN Dykes ban kirpat na benta ban bono ya ki CCTV camera ban penklanya ki bor pulit ke HNYM kala kirpat ro yu DC ban pendai ya ki CCTV ha keleng ka sor nong ston ban penbhai ya ki street light ban penjor ya ka jing pahara pulit ha ka por men mit haba penpau ya ka jing khuslai jing bot namar ka jing jelai ki kambian ke HNYM kala banjur halor ka jing dan kam bakirke ban khanglat ya kinu ki jing ja ban weng ya ka jing shep ting na ki pai ba ha ka emlang salang Haka program na ka benta ki sipai bala syong thai ka Assam Rifles jong ka Nepal u Director General ka Assam Rifles u Lieutenant General Pradeep Chandran Nair u lele jingo ya ka Nepal na do ka Pratrik hadu ka khatlai tarik u yayong haka ni ka jingle jingo jong u la pelong ya ki program ba pher da ka jing thmu ban pen I ki kam bala no sinyang da kini ki sipai bala syong thai bala kren ru shapang ka bha ka mian lambat ka yeng ka sam jong ki ha Nepal kani ka jingle jingo jong u Director General ka Assam Rifles cha Nepal om tang ba kala pen I ka jing dei ka baya jan ha pedeng kini ki artli kiri henrei ban pen scam ya ka jingkular ban khmi na ka benta ka bha ka mian jong kini ki sipai bala syong thai bat ki bala IT la ka jing em ban shakri na ka benta का असम राइफल्स 23 मार्च 2024 को दिनमा पहिलो वेटरन्स डे मनाएर सुरुवात गरेको छौं र अब हर साल इसी दिनको मनाउने छ तपाईहरुलाई जानकारी होला कि गएको सालमा मैले 12 कम्प्युटर यस अफिसलाई उपहार दिएको छु मलाई विश्वास छ हजुरहरुको यसको उपयोग गरेर आफ्नो बच्चाहरूलाई कम्प्युटरको ज्ञान दिइराख्नु भएको होला mentang ini pe ka jinglong chiman ka sumineng hanong ba shilo ka jingshet kalong atposan point new degree celsius per ka jingkriat kalong khatsan point pra degree celsius ka jingsngam ka hau kalong san phonyo na ka shispa men step ban riu pu pra na ka shispa jan met ka jing hap slap nil kala bandon ka jing hap slap ka ba malu mala haki babon ki jaka shoban poi shi bakut chong ka thup khubon ngene pe byang sashi se ni ki mat ba kong san pen mi jing pen bana ka election commission la banta ka kala ba saw sha ka election lok sabha kirpa usi EC kinong ka vote ban sno tho e ka jing kit kli halor ka sin sha pai ba ong baki election ki dei jok pai ba pen kre ka jilla ek election mi kinong pre sarkar ban le chi ki jaka thap vote lai phoi tili ki jaka thap vote makham don jingma south tili ki badon jingma hari phoi ong udc but poi sup kinong pre sarkar ban pentikna ek jingya bet ka election ha south west Garo Hills Ti parlok katung ila poi shak bukut jong katup kubo jingi bata ka janmit hadu bangin de syam biang bat pila shai gasngi kublai pi baro
Pangam villages. In Sikkim, in view of the